kubor ni por day u Blei ཉེw SHUH ye ga pop how briew habong how briew kumut how briew baro kentuk ya u bom day Kristan ro u Blei ཉེw SHUH ye ga pop how briew ka shti ga ar jong apostol Paul kalau bersam syegenong Korin kalau bersam ga kor ba khat kendai u Blei uladon hau Chris udah pyniasuk ye ga pyrthei shalade khlem da ཉེw ye ga pop haki khlem da ཉེw ye ga jingpalat haki bat ula ai hangi ye ga ktien jong ga jingpyniasuk an pulih yang se u Blei udon hau Chris udah pyniasuk ye ga pyrthei shalade Boleh umno Blei udah pyniasuk ye ga pyrthei shalade kene de ga khobor kene de ga gospel u Blei ula dep pyniasuk ye ga pyrthei shalade ka Bible khlep ong udah pyniasuk ye ga Kristan shalade kong udah pyniasuk ye ga pyrthei shalade da ga balik kumno pyniasuk khlem da ཉེw SHUH ye ga pop haki briew meno kata kajia meno kata u Blei ཉེw ye ga pop haki briew meno baju batai de besok kedai duduk ke por bo Jesu ushim me pyrthei ushim me pop jong pyrthei Henry upol ong ro hagi sino rom non basang ngat ko kat ar ong kapop kedon hagi pyrthei wa haswa tak haduk ke hukum Henry om syom ཉེw ye ga pop shwa ke hukum ni khlem ke hukum om syom ཉེw ye ga pop kedai ga Tengah nganum batai kita om syum ཉེw ye ga pop haba om don ke hukum thot kata tengre nganum batai ga rom ngan shu batai ga ne ka thot khat khanda jong kinong Korin u Blei pyniasuk ye ga pyrthei shalade khlem da ཉེw ye ga pop haki briew habong khlem da ཉེw ye pop haki briew Kamdei tang ga pop jong Kristan kamdei ga pop jong gitu gi briew bala vanle kadai ga pop jong ga pyrthei baro u Blei ཉེw ye ga pop jong jono ha uno briew but ula a hingi khot ga ba tu ga lang ba harum gong but ula a hingi ye ga ktien jong ka jingpyniasuk Ke gospel gede gini u Blei ula pyniasuk ye ga pyrthei shalade khlem da ཉེw ye ga pop haki kene de gospel ngilek ban ngi ong ye ki briew bo Blei ula da pyniasuk ye phi shalade u Blei ཉེw SHUH ye ga pop hame u Blei ཉེw SHUH ye ga pop happy kata de ga ktien jong ga jingpyniasuk Ke gospel kam dai gani Sangeh ban laptop kena bo Blei Yesuk bat pi ke gospel gani gani u Blei ula dat Yesuk bat pi periang ye gani jingpyniasuk u Blei khlem a hangi ye ktien jong jing mai briew u khlem a hangi ye ktien jong jing bishar briew u khlem a hangi ye ktien jong ka jing bitar bangin u khlem a hangi ye gani ktien bangin yalap ye ktien jong de ktien ga baong ka pyrthei ka jot manta namar gi pop joka ka wan gani ka khlam gumne namar baga pyrthei ka dap daga pop sudah lada Blei u pha khlam namar baga pyrthei ka le pop u Blei u khlep ye ga e ka ba u Chris ule
Blei uklet ye ke ba uhi dalam di ule hau Kristus Yesus. Ke ba Blei ule hau Kristus Yesus, pyniasuk ye pyrthei lade. Khlem dan ñiEW ye ga pop haki te. Lada pi ong ka ne lada pi ong bagawan ga khlam gumne, bagawan ga khlam gumne pyrthei namar pyrthei ga dap de pop. Tu kala ka mod namar ga pop berben jo pi Blei lasha. Lada pi ong mumta piklet ye ga bo Blei ule hau Kristus Yesus. Ke ga kam go Yesus le ga ne na bo haga jipa baptis jong Yohanes. Haga jipa baptis jong Yohanes. Yohanes hilap kumni. Haga long ba nakong dekot gospel Yohanes no nakong dekot ke ba lakon riu. But habo la khmi yo Jisu bo rayai. Ong hakmi ukon lang brod jong Blei. Hakmi ukon lang brod jong Blei. Okay. Oh. Gonong ba arba kundai. Namo ba pulin long arba kundai. Kami ko long brod jong Blei ubakit igi pop jong ka pyrthei. Jisu klam kit iga pop jong Kristan, klam kit tang iga pop jong Kristan, ukit iga pop jong ka pyrthei. Uklam yap tang na banta gi Kristan, yap na banta jong ka pyrthei, yap na banta gi pop jong gi Muslim, yap na ta jong gi pop jong gi Hindu, yap na ta pop jong gi Buddhist, yap na banta jong ke pop jong Bin Laden, uyap na benta jong Saddam Hussein, uyap na benta jong Stalin, uyap na benta pop jong Hitler, Adolf Hitler, uyap na benta ke pop jong Barok jong ajong pi kentuk. Blei ula le yaga bo yaga ta ka bo de ban le. Kata long bo pyniasuk yaga pyrthei shalade. Khlem de ñiEW shu yaga pop ho Hitler, khlem de ñiEW shu yaga pop happy, hanga khlem de ñiEW shu yaga pop hanono. Blei ñiEW shu yaga pop. Kata ga gospel ga ni naile pop show. To kelap mo ka gospel ga ni Blei ula de pyniasuk gi pop jong pi shalade. Khlem de ñiEW shu yaga pop happy. Namar kata priang yaga ni ka jingpyniasuk ka bo Blei ai. Habang ang ta tisno kumbang habang ta te ula Blei pyniasuk ga pyrthei ka mod pa Hitler ula sya beneng yo je benim Bin Laden ula je beneng bang akran ini ngajar gerteng ini briew na mar tip ke ini briew long no ke jingpynim kamuan automatic tang namar ba Blei pyniasuk ga pyrthei sya de ke jingpynim kamuan automatic kau ka ngan pulih yang ia kan khot ka bakam harum ko kumni. But ngilong kinong ktien im jong Kris. Menta te ngilong kinong ktien im jong Kris. Kita kinong ktien mut kinong rak ya ga ktien. Ya ga ktien ayu. Ga ktien jong ka jingpyniasuk. Kaya kam jong noi lap ka ban ra ga ktien jong ka jingpyniasuk. Kaya ga ktien jong ka jingpyniasuk ban ye tho shi ga pyrthei bo Blei la de pri ula de Yesu ye ge pop jong ka. Kada ga ktien jong ka jingpyniasuk. Ban lap da kumwei pa. Ban Blei thang Blei wan upa ini ga khlam jong pyrthei namar ga pop jong ka. Kada ga ktien jong ka jingbitar, kada ga ktien jong ka jing ñiEW ye pop haga pyrthei. Kan mau kada ga jing ñiEW ye ga pop haga pyrthei. Blei ñiEW shu ye ga pop haga pyrthei. Mano na do bo Jisu shim ye ga pop haga pyrthei. Khot atwe ka ngumne na ba kemur Blei ula pelong ye Kris Jisu ula pelong ga pop na ga banta gi pop jongi. Kna bangin kelawong ga hok jong Blei hau. Kamut ba ga pyrthei kan yo jingpynim kamut ba ga automatic kamut ba ki briew ki don kam ban pedang ya ka jingpyniasuk ki don kam ban pedang ki ka pyrthei ka don kam ban pedang ya ga ne ka jingpynim ka bawan ka Blei de le lut ye baro ka ba ude ban le. Haga kawai naki udebit ukuran ya kawai ka haga kitab sam kono berlaku udebit ukuran ya gini ktien uong suk uta tkot konong suk uta obriu
ubala yo map no yaki jingpalap jo ubala yo tap no yaki pop jo suk tau briew connected suk connected bless kamu long bala kerku utau briew long bala kerku yo briew bala yo map yaki pop jo ngan klipi utau briew bala yo map yaki pop jo ulong ne em bala kerku ho da shisha ulong bala kerku ban yo map yaki pop kalong ke aka ngan tu pi kalong ke aka ke bkhra but suk utau briew ba yo tap yaki pop jo long bala kerku ne suk utau briew yo bo try yo show ye ke jingbom hok ha mi kwa ne malong tau briew bo yo bo Blei yo show ye ke jingbom hok ho nga le nga kwa balong briew yo bo try yo show ye ke jingbom hok udah bit Ukraine ye kene ha ke jingi thor pa jo shapang ta ga por ka ban sawan ha ga wai gisni bo kat pa ta ga sni bo udah bit ong ta ga sni re ga sni ga bo Blei yo show ye ke pop au briew sup uta ke nyu briew bo Blei yo show u khlem kren ye lade u debit u khlem kren de Ukraine ya ka pateng ka bon wan ha ga wai gisni ha bo pol batai chpang ga hok ba da ga jingai kumno Blei kumno Blei nyaw ye ka hok ho briew khlem ga jingle u pendon kam ya ka ne ga ktin jo debit ka bala ko a haga shitiju ki norom golong ga bas sao isti norom golong bas sao ngan pule ye ga khot ka ban riu kumbo debit u batai chepang kata ga jingsuk ka bo briew chepang kata ga jingsuk jong briew ya uba Blei nyaw ko hok khlem ka jingle uda ong suk uta briew suk kita ki bala yo ma ye gede jing boman jeki but ye gi pop jeki lata suk uta briew how bo try nyaw show ye ga pop meno kane ge jing tur pa jo de ka ja ha ga klimat ka ja ha do go por ka ba Blei nyaw ye ga pop how briew khlem jingle meno ka ja na do bo Chris shim ye ga pop jong ga pyrthei but Blei nyaw yo briew ba hok khlem ka jing le tang da ka jinge kam dai ga jingsu ngada to pi kam dai ga jingsu la no Blei shania ha ga jingle jingi bo nyaw yengi ko hok Blei kam dai ga jingsu ka dai ga jing jen jara jing shan war Blei ti bom don balawan le kalong ga jingsu na mar bang kam ngim ha ban le nagta ra wong ga jingsuk nagta ra kalong ga jingker khu ga khram kalong ga blessedness ga jingker khu kalong ga jingsuk na marba kam shong ha ga jingla jing nagta ra wong ga jingsuk la da ga shong ha ga jingla jing kam ga jingsuk hallelujah so upolo malik biang shaga sitino koren baru pol kuren kumne Blei pyniasuk ye ga pyrthei la dangi pule thot ga ba khat phra gong kumne Blei ula a hangi ye ga jing shikri jong ga jing pyniasuk the ministry of reconciliation ka jing shikri jong ka jing Blei khlem a hangi ye ga jing shikri jong no ai tak wo ga jing shikri ga ga jing shikri jong ga jing pyniasuk kamon kam jing shikri jing ka dai balong ka ne ngi let shi ga pyrthei ban ya tho bo Blei ula pyniasuk ye ga pyrthei shalade ula ba ai pop jong ka manta ka ga pikiling ga ni ngas kumta te kum ki briew kin yo chepak immo automatic na mal bo Blei ula pyniasuk ye pyrthei no mdai mta ki briew ki dai ban nge ha ka gospel ki dai ban nge ha ga ni ga khupor ha ga ktin jong ka jing pyniasuk khna ba kin yo long ki blok Yesu par Blei Blei khlem a hangi ye ga ktin jong Blei a hangi ktin jong ka jing pyniasuk sang mata Blei ula da shim ne em ye ga pop jong ki briew ngan pulai kelong ba ke sti ban kong jong yonis kelong ba nang kong gut khot kelong ba ar khot ba
Ujisu ulong ke jingpyniasuk naga batagi pop jungi om tang nam tagi pop jungi hi harai nam tagi pop jungi pyrthei karo kumjo ujisu ulong ke jingpyniasuk om tang jong kristal ujisu ulong ke jingpyniasuk matagi pop jong ka pyrthei om tang gi pop jong kristal so habakum taga pyrthei kayo jingpyni nem kalau gumne sengap na marbo ujisu da pshim gi pop jong pyrthei ulah kala pop na bataya boro uyap om na bata jong ki briew ki ba uyap om tang na bata ki we jong ki kato gane uyap na bata ka pyrthei baro lalu uyap na bata ka pop jong pyrthei baro baru shimi pop jong pyrthei baro atau pyrthei kayo jipni ne ki don shibong ki briew ki ban lek dujo om na mar ki pop jong ki lek dujo na mar Sebab om don balik dujok mendagi pop jong ubriu balik dujok don shibon ki balik dujok om namar ki pop juki hanrei namar bagi kentai yo uta apa ba ki pop jong ki haleluya ubriu unam lek dujok namar boleh pop ulek dujok namar ba kentai yo ba ki pop jong ke gospel kam dei Sangeh ban lek pop one show Blei ke gospel kedai kene Blei la ma Blei la pyniasuk yigi pop jopi khlem de ཉེw show yigi pop pi namar kata wan priang yigi ne gi penim ki briew ki le du job om namar ki pop joki la da pi on briew le du job namar ka pop jo kemo pi tap yigi khmat jong jisu namar ka ege bo de namar pi kle de ege bo jisu le kaya bu jusule ule kere ubah ye pop jong ke pyrthei baro we tio mata ya lap kumne te ani ya lap sang ani ga ba shang kan ni de tip thewon ye poi ngane thu pi haswa ba ngane lap kumne mde ba ngane lap ji sha upo le lap nga su pule pi ga ye bo polong tiong kan ni ya lap te kat dini ya lap te tang jurnong le pak buru ha ngane tu pia shwaba pin yos ngo ni khubor ki briew kala le pop lepa ka we ke jing la padin ka we ka jing seng la ka we ke din jing seng la ka we ke jing khot kala mo we ke jing kala ka pyrthei ka yai pop sa hado menta om na mar ba ka yos ngo ni khubor ka mahela here na mar ba kim dong ye ka juba ban lai nang pop joki ni orang kita Sangeh boleh pak kim om don ke jubab ke banai kum no ban lai naga pop ke kubor ke banai boru briew ban job ye ke pop kedai ke gospel job Chris ke gospel Chris kedai ke ni kedai ke jinyalap ye ke hok kepada ke jingai dan ke jinyalap sepang hok Blei upol ongos agarom iwe kan riukat nya ong gumne ngam sularan ke gospel of Christ mar kalong ke bor Blei ba penim ye we boy baro ye jun kong kumjur ye brik na ba hakane ke gospel of Christ la pen pau ye ke hok Blei so ke gospel ke dei ke jinyalap ye ke hok Blei la pilap ye ke hok ke bada hukum ke akam dei ke gospel ke dei ke jinyalap ye ke hok Blei balik la om dei bangai lap kumne piyo I ba om namar pimlaban accuse nga pimlaban mudu yang apa nam bayala uba utu ba shan gumtu seba sedikit kibru no shop pinyo so nga dot pi itu yiki ba ying jong pi ki bedikit pi on kan no sini ki banom dikit ki ai sa pi on kan no sini itu kibru ki ba impatar gumtu ki ai imsa gumtu ho ngam ong ba ki impatar lo don ki ba pen ila ka jong ke dok sa kat ba kila beli kila ban light nam tu Harai ke gospel kam dai ke gospel ke dai Blei ulama ye pop jupi ula deble ye ke ba ude ban le namar kata priang ye ke jimap ke bawan do Jesus Christ pide ban ye to ki bru ke ban tip ba kim le du jok namar ke pop juki ki le du jok namar ba ki kenta yo to ba ye pop juki u Jesus Christ ke baro ke pyrthei kan thup ye ki la ude u Chnong la de uniam tre de uniam kasi de uniam muslim de no breu jisu la de ba gi pop jong u ba da breu le che du job
mdai tang igi briew ki bom de Kristan wat ki Kristan ma kanaro lada ki briew kilai lada kilai dujo om namar ki pop ki kilai dujo lada pi om namar ki pop ki mo piklet ige bo jisu le kilai dujo namar bo jisu ami namar ki kentai ia kane ka jing pen im ka bawan po Jesus Christ Ilap du kumoi pat ban ong ye ki briew da ngam tik syo kum nong nange yang sangat syo ni kwa pin perkat kwa pin perkat u jisu la de ba i pop jong tu briew la do le du jok om namar ki pop ju le de ba ulai namar bu kentai yo ne ba ki pop ju ka jingai ka hau ne ba ki pop ke de ke ba kong san do kanono ka don kam la da ki ngai da kim ngai u Blei ula de ba ki pop ju ki ula da pyniasuk ki pop ju ki do Christ Jesus u Blei lo don ho Christ u pyniasuk ki pyrthei shalade khlem da ཉེው shu ki pop ki u Blei kerku yengi yang saya kenduk buat hal way po amen